Ban ïarap ïa ki khun samla ka district kiba ïakhun ïa ka kam pulit, ka ophis treikam u Superintendent of Police West Jaintia Hills District, mynha ka 18 tarik u la pynlong ïa ka guidance program ne ka program ai jingmut ba shisngi na ka bynta jong ki ha District Library Auditorium, Mynthong, Jowai. Ha kane ka guidance program ne ka program ai jingmut la wan ban shim bynta da kiba bun ki samla ban shah shkor ïa ki jingsneng jingai jingmut na ki heh pulit. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, kynthup u Superintendent of Police u Chemphang Syrti, MPS, u Additional SP u VD Sangahiwot Rymbai, MPS, ka Additional SP Crime ka CW Lyngdoh, MPS, u SDPO ka Amlarem u Dewansh Pandey, IPS, bad kiwei ki la batai bniah shaphang ka rukom ïakhun kam pulit naduh ka physical fitness test, ka written test, kumjuh ka personal interview. Kumjuh ruh la pyni halor kumno ban pynkhreh baroh ki jingdonkam khnang ban poi sha ka thong, nalor ba la don ruh ka bynta kylli jingkylli ïa ki nongshim bynta ïa kaei ba kim sngewthuh. Interview. Te ki conduct interview lem to uwi u bru conduct interview. Em da ka panel. Em san ngut ïong ki conduct interview lane ïa em soo ngut. Te kitu independently ki e marks ki. Chubo i hini soo ngut u ban khun uwi u bru tu. Te u sir u la ka jong e marks u. Nga la ka jong hi, u sir SDPO hi la ka jong, madam la ka jong e. Te mane da e marks itu, te check, you know, check and uwi u check. Ïa katu uwi katno ïoh marks itu. Te kata transparency man high ba ba ha ka police recruitment, wa to wa ka physical wa ka written check ka machine to ka bru check ma. Total marks. Chubo uwi pynah ïoh 50 ka running, 50 ka written, te man 100 nong. Te halor ka 100 da u ïoh tu bonus mark ïa kitu ki Home Guard volunteers wi NCC kan. Sa thoh kidam. Man halor katu wa da ïoh phi da lade ha ka mareh, ha ka physical wa ka written, da dau add, dau em katu add up katu bonus mark wa 5 marks. Da pyndeng ki i kita ka jacket, mut ïoh tip ïa kita ka rang. Te mut ïa por mo tip i ha pen meti ni ini mo ka man. Ïa ba i por record sa chi round kata minit record ka machine ni. Te ïa ba ka machine, kani ka mareh da ka machine no, ym toh dei ïa no line 1, 2, 3 na hap ïa kane ka mareh shakhmat. U sdang u record ha ka manda poi phi ha katu ka canopy. To phi manda poi phi step cha madan manda pyn mareh phi ym toh haduh straight line. Ïa phi pyntoh u mareh phi bun mut, to sdang wi ar le lai am tu. Man do line mo man vertical, to do straight line. Te ha, manda poi phi tu canopy te ong phi chna kam kilon. Manda poi tu machine, machine do dei. Mar shen poi tu on the tit. Te manda dep chi lai chi round tit, chubo mareh chi round, poi ka 200 meter. 200 meter dep hi kata second, da mih itu, chi round kata second. Te ka machine i record te poi. Automatically. Tu machine manda poi tu poi canopy da mark hi ka. Kam press tu button tit, next round tit, one round.